Kapor kalabyang bangin sedang no ya gani gajing syakri. Bat hakaban kong nagaliang jong kabalang Presbyterian hang nehlum siap. Kakot snob ha ya pi baro ki para banget ki banala ki jong giyeng. Ya kabapin ya shimenta lemba jong gani gajing syakri. Bat ngidwai ba ubelai unisne bandarangkat. Bat ki banta baro ya kabangin soyo ban pendap lemba jong gani kapor. Bat haswa bangin ya ki banta baro tongine pai ha ubelai ha gajing dwai. Ublay berukpa jingi bahamneng ya aingu ime kotrai lama jana ka janmit ka bamela pala yangi kum kabalang ya kabangin yo ya gani ka jing syakri bat ngi dwai ko konrad ya ka bamen isne manarka bergi banta baro ki bangin pendap makin long hapo ka jingi lam ka jongme ha katang jong trai no prim jingi ujis kris ngi dwai ngi pan amen ngin ya petang ya gani ka jing syakri da ka bangin ya rwai ka jing rwai nambar ka balai spa san pusan ka nambar jing rwai ka balai spa san pusan rengkat bat ujisu ngan saya sukbha bat hadian balakot kan ka jingrwai ngan sakarpat ya imesta Johanan wa alang ba insa puli na kaktin ka jong belai bat ban bukti hau belai ka jingrwai nambar ka balai spa san pusan Rengkat ban uji sungan sayang sukha Rengkat ban uji suhaka perteba Jangai nala uji sujing benka lado Rengkat ban uji sungam jusyam ting syuk Lembat u Jings ngau ting lado Rengkat ban uji sungam jusyam ting syuk Rengkat ban uji sungam jus ngau kenjam Lok perteken do no unete unsa Langadei ban yat ru leng babun jing ma Rengkat pat uji sunga julong skemha Lembat u jing skauting lado Rengkat pan uji sungam jusyam ting syuk Rengkat pan uji sungan sayo tiak jai Haba jing lejong ngaha pertei lawai Enda poi shaneng rulem bat u ngansa Rengkat ban uji susyaki artaba Lembat u jings ngauting lado Rengkat pan uji sungam jusyam ting syuk Ashabing yelit lang hublay ka jing tuay ngan puli kat tu kat ni nang ketien jong blay ka bangilak bencem nang kitab jong proverb kalnong ka baningkong ka dekat ka bahnyo kalnong ka bapra ka dekat ka khat lai bat kalnong ka bakhan riu ka dekat ka ba khat pra kiktian ki ba ongkum ne kajing saptieng yu try kalong kajing slang kajing tep henry ki ba biet ki nyu ben ya kajing start bat kajing hikai kajing saptieng yu try long ban shon ya ka basnio ya kajing sarong bat kajing someng bat kalenti ka basnio bat ya ka sentur ka bumutlap nga isi kajing sarong kali haswa kajing penjat Bat kamen siem basomeng haswa kajing kelan. Saya bublin kerku ngak bapulian ketien jung ting nyelit lang blay kajing doai. Au try blay wah beneng. Ya ingu ai me
namta kan kalat me play hangi bingin yo atrai ban ya seng kumne sisa wat lang ngimla ban ya yo lang ban ya seng lang baro kum ka kenhon ga jome ndai ni aingo bangi yo kini ki tiar ki ba ngi la ban poi try lingba online media ni kerpat eme selain itu don kat bat ngi lingba kini ki jing persang ki barat ki jongi bat selain itu kerku try kin ya ka ni ka jeseng ga jongi tu ya lam ngi try bangin la ban long kita ki ba syap tieng eme bat ki ba wat ru ka jing start ka bawan name ni wan ru try sha ka ni ka por ni kerpat eme ba ni duai bangi ba me men isnai lam ni try ka prengum kani ka jingja ba ka yat kani ka khlam isnai tu don kat me tu yada tu yelam ni tu care ni try wp way but don kat but ki jing persang ki ba rit ki jongi ban ya le ban yada na ka jing sapsang jong ni ka khlam try isnai tu don kat but kitu ki ba sham ki jing ki jing shitam khamtam namar ba kingat ka jing duk ka jing kerdo khamtam bala sha khang ki ke isle tu don kat mami try bat ki don kat bat ki sarkar ki nang sar ki jongi ru boro ha keleng salak perthai hi ki ba wat ki lat ki kom ban yo ke penyo ka jing sumar hi brio try ki bla yo pang isle tu sumar ni try na ka ba na kini khnya jing pang try ewp way but tu don kat bat ki doktor ki bat ki nong smar ki ba hab ban ya le persa kani khna jing pang try isnai tu don kat ru bat kani ka por ka jongi bangi nya sang kumne isnai tu kerkhu kani ka jing kran subject kani ka por bangi nya pet try ya kan ke e ka baktin jome ka ong sang ka jing sap tieng me bat ka ke e ka bangi dai ban le try khabai dai ka jing im ka jongi bangi nyo ta ka jing start ka ba me hi me ai tu don kat ru try but kani ka por hi baro ka barang sa selain itu kerku me try bangi pan kini baro kertang jong jisu amen umblei un isnai ban kerku ya ka jing pulai na ka ktien ka jong blei bat ingat scam bon ngap bat sha skor ka jing khot karpat lema ka jing roi ha kani ka por ngila poi pat shkawi pat ka benta jong ka jing sakri ha ka bangin yo ya ka jing kren ya ka ba ka balang ka labu lema jong ka janmet ya ka subject ka jing shep ting ya ublei long ban shon ya ka basniu ya ka bala pensyong nong rim na ka kita problem ka ba pra ka khot ka ba khat lai but ya ka ni ka subject lapan kha na ka thim ka jing shep ting ya ublei but ya ka ni ka subject ka balang ka lasania highway ilong keme I mrs b balang but haswa bingin yo sngo ya ka khubor lema ka ni ka subject na I mrs b balang ngin yarwai ka jing rwai ka batang shi khot ka number jing rwai ka ba shi spa lai pu pra banwat ika ktin ka jong me atra ngikwa bat hadin kata ikong bi walang insashim ya ka benta banwat ya ka ktin jong me atra ya rab ya nga haban Dashem yu jitsu unong pen embapa ulong uplay badon bor banshnaya kijing pan lakrau kapom kajonga ban pendo koy duna ka subject ya ka baka balang kala shania hanga hakani ka janmet ban kren kalong ka jingshep tieng yo blei long ban shun ya ka basniu ya ka bala pensyong nong rem na kitab proverb ka lenong ka bapra ka dekot ka bakat lai ki kentien ki ba don hakani ka dekot ki ong kumni nam ka jingshep tieng yo try long ka long ban shun ya ka basniu ya ka jing sarong bat ka jing meng bat ka lenti ka basniu bat ya ka shintur ka bamutlop
ngai isi. But yakani ka subject la sot na ka subject pedeng ka jing shep tieng yau blei. Yakani ka subject ngan pen benta ya ka tang haki atli ki benta ki bakongsan. Ka bening kong ka jing shep tieng yau blei. Ka jing shep tieng yau blei kam dei ka jing shep tieng ban wan sha jan jong blei. Lani ban wan ban duai hau blei. Kam dei ru ka jat jing shep tieng ka ba kinong kam boman ki don yau pulet lani ya ki patok. Kani ka jing shep tieng yau try ka thau ya ka jing shep tieng burom ka jongi yau u. Bayo ngi pensngau si yau u. Da ki jing le pop ka jongi persya yau blei. But ha ka jing im jongi gibriu ka long ka ba don kam shikat dei bangin don ya kani ka jing shep tieng yau try. Ka jing shep tieng yau try ka khang ya gibriu na ka bale ya ka basniu. Ong ka kitab ki proverb ka lenong ka bakhat riu ka dokhot ka ban riu. Ka dei kata ka ba penlong ya gibriu ban kongu yau blei. Bat da ka bale kumta ka wanra ru ya ka jing kerku ha ka jing im ki jong gibriu kum bangi syam ha ka kitab Deuteronomy ka lenong ka ban riu ka dokhot ka ba arpo sao. Ka sam ka balai pulai ka dokhot ka ba pra ka ong yangi ka yathu yangi ba ka jing shep tieng yau try ka de ka kamram jong khun ban riu baro. But klam maka ubriu un kelalong uba im hakapop, bat uba im kat bakum kado, bat hakata ga jinglong un yapno. Ong u apostol Paul hakashiti jaki Rom kalenong ka bapra ka dokhot ka bakhat lai. Ka jing shep tieng yau try, ka day ka ba mga bat mapi, shimet ngidey ban jit, bat ngila ban kentat ya ka, lani ngila ban priang ya ka. Kajing shep tieng yau try, kamut ru bangin buram ya ka tien ka ba mau la ay yangi, ban bangin la ru ban itu ya ka jing kraw ka jong u, ya ka bor ka jong u, ya ka ikhtiar ka jong u, bau long ublay, uba halor baro, la ka long hakaba kelum, bat kam tam haka jing im jongi shimet. Kamut ru bangin wat ban pen sngob ha yau blay haka jing im jongi ba man kasngi bat bangin imru haka jing iet ya u kumba u Marcos pen ken mau yangi haka lenong ka bakhat ar ka dukhot ka balai pau men iet yau try bau blay jong me daka donot jong me baro bat daka men sim jong me baro bat daka jing mut ka jong me baro bat daka bor ka jong me baro. Kajing shep tieng yau blay, kalong kajing sedang jong kajing start. Ong ka kitab proverb kalanong ka bakandai ka dokhot ka bashipo. Kani kam day ka bangila banyo dala ka jong ka bor. Kam day ka education, kam day ru tang kajing tip ya ki doctrines. Jong ublay lane jong kibriyo. Henry kani kadai kajing ya day ka bashisha ka jongi bat ublay. Bat kadai kata ka attitude ka bangi don sya ublay ka badai kat kum kamon ka jong ublay. Bat ban shep tieng yo ublay ka long ru bangin shim bat priang ya kamon ka jong ublay kumbau penpau hakak tien ka jong u. Ka gospel u Yohanes ka lenong ka ban riu ka dokhot ka ba arpo khandai ka ong. Kani ka long ka mon ublay ba pingej hauta ha yau bau lapa. Bad hakani ka lenong ka ba pra jong kitab ki proverb ngin yu i ba la kren shapang ka jing start kum ka brio lani la personify ya ka jing start kum ka brio ka ba perta ka ba khot ka ba wat ya gi brio hadu haka level ka ba maki ki don. Bat ka khot yaki bakin wat bakin pai shaka bat ngap yaki jing hikai jong ka khnang bakin yo yaki jingker ku ki ba amla ban tiet daka dor ka bangila ban siu daka ni ka perthai. Bat haga jing mayan ka jong ublay habangi pai shaka testament ka barim ngiyu i badai try Jesu
ubalawan shim ya ka jing long brio ubalawan ban wat ya ki brio ubalawan hiar shaka level ka jong ki brio ban wat ban khot ban terwa ya ka jing ai ki ba kordor tam ki ba amla ban siu da ru kaktianu blai ka pen kan mau ru yang i ha ka shiti ka baningkong koren ka lanong ka baningkong ka khot ka balai pho ti da pi long how Chris Jisu yau ba dau blai la pen long hangi ka jing start bat ka hok bat ka jing pen khoj bat ka jing siu spa shu ha ka shiti je ki nong kolosai ka lenong ka ba ar ka khot ka balai ka ong kum ni how ba la buri ya ki jingken show baro jong ka jing start bat ka jing tip kum ta habangi perkhat chapangani ka jing shap tiang yo try ka badai ka jing sedang jong ka jing start ka day bat ka sedang na ka jing rai jongi ban pediang ban ngai bat ban bod yo try Jesu ubalong ka jingken show jong ka jing start ka bau blai ukwa yang ngabat ya pi ban yo da ka banginget bat ngishania hau ban shun ya ka basneo ka balong ka benta ka baar ya ka ni ga benta ngan nom tare shaki weipat ki benta ka tien ublai henre ngan shembek tik tang ayu bakani ka dokhot ka don ban kren ki jat jing sneo ki ba ublai isi bat bau kwa yang ngiru mangin shun bat isi yaki kita ki long kini ka jing sarong bat ka jing snowmeng ka linti ka basneo ka shentur ka bamutlop ka jing sarong bat ka jing snowmeng ka jing sarong ka ka jinglong ka badon ha ka donot utio filak uway na kibriw jong ublay uong baka jing sarong kalong ka ying siem jong soitan kadai ka way na ki jinglong tenrai ki badon hau soitan hi ka ba penlong yu u ban yele persya ya ublay da ka ba penkraw ya kamaladi habadon ka jing sarong ha ka donot ubriw ka jing yaday bat ublay ka dukut no bat ka jing yaday parabriw ka klem no ka proverb ka bakat nriu ka dukot ka bakat pra ka ong ka jing sarong ka lej hashwa ka jing penjot ka jing sarong kam ailat yau briu ban pendem yaladi hapo jong ublay lemne kam tre ban pediang lani ban sngap ya ka jing kedo bat ka jing pen i jong ki wei pat bon sin habadon ka jing sarong hapo ka donot ubriu upen ksan ya kamaladi wat lau sngotu biang bau don hakajing bakla kumta kajing sarong ka khanglat yangi na ka ba ngi pediang bat ngi ailat yo blai banwan hapo ka donot ka chongi na kata ka daw ka tienu blai ka penken mau yangi haga shiti ka baningkong Petrus nong basan ka dukhat ka basan ka baong na bau blai wiele persya ya ki basngau kraw henry ha ki basngau ret u ai ka jing ai ka jing sarong ka penmi ya ka jing sngo meng ha ka jing im sngo meng ya ka spa sngo meng ya ka kerdan sngo meng ya ka kam ka jam sngo meng ya ki ki bangi ton ka ni ka jing im ka jing sngo meng ka pen long ru yangi bangin iben ya ki weipat ki parabrio bat ka pen kraw ya ka maladi kabakambu jing ma yangi kum ki khot chong ka balang galong kani haba mangi ngi don ka jing sngo meng ha ka jing em jongi bun sen ngim jula ban penya dei bat ki para bangai ki badon ha ka balang kamut ngim la ban relate bat ki para bangai po ka balang bat bun sen ngi don ka ta ka jing sngo ba la dam don mangi ka kam ya lani ba ong ha ka ktien pareng ngi penlong indispensable yelati nakata ka daw Jeremiah ha ka kitab jong Jeremiah ka lenong ka bakhandai ka dakwat arpulai bat arpusaw u blay kwat yangi u ong kumni u ong utray wat ai bo real start on sarong halaka jing start lemni u bakraw bor unom sarong hakabor u real spa to unom sarong hakaspa jong u henry u taw ba sngo sarong to un sngo sarong hakani bau shampang bat bau itu yanga bangalong try ubale ya ke jingle ye
ya ka jing bishar bat ya ka hok haka kendo na ba hakini ki e nga sngo bha ken ong utrai haka jing shisha ublay jongi nakabenta jongi gibala kam yeladi bangilong ki kon jong u kabaw ang nuot nangi kalong bangin penrit bat IT lut yeladi ha u ka jing em jongi baro ka jing long jongi ka jing don jongi baro kan long nakabenta ban pen kraw ya ka kerteng ka jong ublay ya ka maladi ka jongi Kajing ya don benta jongi hapo ka balang kadai ka kabu ka bau blai ai yangi bangin yo banya don benta hakamet ka jong u don ka ru ka ba mangingi la ban dawa baka long ka jongi bat bangin snowmeng baro kidai kicing ai ki jong u blai Kajing sarong baka jing snowmeng kin penlong yangi ban le mar persya ya kata na kata katau tu ngin yit ya ladi bayo ngi don ya kajing sarong bat kajing meng bangin kaban khanglat yangi na kaba don ya kajing ya dai kaba shisha bat ublay bat bangin nompoi sya kajing jot kalenti kaba sneo kalong ka weipat kaba kaktian ublay ka kren hakani ka dokot haba ong kalenti ka basneo hang ni la dangi pej bahai ka jingmut tan rai ka thau ya ka rukom jinglong jing em ka bakken riang kumbangala kado haneng baka jing sarong kam ai lat satya ya ublay ba un tukla ria ka jing em jongi bat kumta haba ublay umyo jaka ka tono jongi kan kalalong ka yings em jong soitan bat ka kenhon ka jong u Nagata ka daw try Jesu ong haka gospel Matthias kalenong ka bakhat san ka dukot ka bakhat khandai naba naka donot ki mi no ki jingmut paman ka ba penyap ka ba saki lamler ka ba krenben ka ba krenben ka ba tu kini ki pentingit ya ubrio namar ki mi naka donot ka jong ubrio ban tang ba ki pentingit ya ubrio shimet henrei ki ta ru ya ki wei ya ka jing em jong ki wei pat habale ya ka nogo basneo bonsen ka don pat ka jing long jongi gi breu bangi persyang bantap ya kata ka bangile ka basneo bad haba persyang bantap ngi kren da ka wei ha ka sentur nrei ha ka donot jongi le ne ka jing perkhat jongi ngi don da kum wei pat bad haba ka tien ba ka kam kim ya dai ngi em ka jing em ka bakken riang khalamu blai ka donut ong Jeremiah ka lenong ka bakhat nyau ka dekot bakhat ka bakhandai baka ka donut ubriu ka kam syukur bani ki ei baro ka long ka bas new klam jingkermen u ei bala ban itu yaka nagata ka daw habangi perkhat syapang ka hok bat ka jing shisha ka jong ublay ka balong ka jing start kini kilong mar persya ya kata ka jing em kabalong kalenti kabasneo dei na kata ka daw ba ublay uperta lingba jong ka jing start hakani ka dokhot ba ong nga shun bat nga isi yaka kawai pat ka shentur ka balamler ka donot ka basarong ka batap de ki jing sneo ka penmi haka shentur yo so ubasneo ka gospel ka jong Matthias ka lenong ka bakhat san ka dokot ka bakhat pra ka ong henrei kita ki ei ru ki ba mi no na ka shentur ki mi na ka donot kita ken ki pentingit yau priu shu ka gospel ka jong Lukas ka lenong ka ban riu ka dokot ka ba sau pusan ka ong na ba na ka jing shlei ka donot ba ka shentur priu ka kren ka tien ka ba mi na ka shentur kadai kabalap kren bat penmi dau thaliet kasiti ka jong Jacob ka lenong ka balai ki dokhot lai riu bat phra ki ong tiu tau thaliet ulong ka ding kata ka perthai ka jing bom hok long thaliet padeng ki dokhot jongi uba pentingit ya ka met baro ka wei bat uba wiang no ya ka shalentem jong ka jing penlong bat la wiang yo uhi da ka jong ka dujong henrei yo tau thaliet amdanu briu ubala ban penju ulong ka jing sneu bomla senshar ubadap ken da ka bi ba penyap no dei na kata ka daw bo nong ruai sam ka sam ka balai pu saw ki dokot khat wei hadu khat saw ki perta kom ni
ale pi ki kon dos ngap yanga ngan hikai ya pi ya ka jing shepting yau try u u tau breu u bakwa ya ka jing em bad u ba iet ban yo bon sngi ba un yo ya ka babha do sumari lau thlit naga basneo bat lagi remyang shentur naga bakren syukur ka hukum ka bakndai hi ka ong menam sakilam lerio para marjan jong me dei na mar jong kini gi jingsneo bat kat kum jong kani ka dokot hakabala sot ya kani ka subject ngi shem baka jing start ka perta bat ka khot ya ki brio ban shun bat ban isi yakini ki jingsneo kumta kani ka subject ka khot yangi bangin ino no yakini ki jingsneo bat ban ino yaki kamod bangin kela ka bamod bangin priang yau try jisu bangin bot bat syakri yau namar ma ulong ka jingken show jong ka jing start ka bau blay ula penkre na ka benta jongi Toblen kerku ya kani ka subject ka bala pensngau hakani ka janmet na ka benta ka buram jong u amen. Ublay kerku lengba kani ka subject ya ka panggil layo skau lengba jong ka por. Kani ka subject kan lengba jong kerku na ka pta jong i kumkit khat jong ka balang. Iparparu ka jong ublay na ka baro ki bala yashmenta lengba jong ka jong shakri. Ublay isne berkerku ya piru kumjo. Bat kumjuru ya pi ki para baget ki bala yashmenta ka jong shakri. Nalaki jong ki yang kisam. Ublay isne berkerku ya piru kumjo baka jingsuk ka jong ublay kan yo batsen sha aki long yang ki jong pi kaneru ka long ka cingkarpat baka jing put kan nakal yang ka jong kapalang bagi da karpat ya pi ki long yang hapo jong kapalang ya ka ba pinyai beteng ya ka ban penlong ki jing duai ki jong pi aki yang kisam ki jong pi bat kani rap ka jing ka bakan jam sim ki jong pi bat ka ba pinang la ru ban beteng ya ka ban sakri yo turah ki por baro ini perwai no yang jing sakri ka ni ka por daga nambar jirwai balai sepakat kenai mei ka benta juma junam wat hading kata ngin sayo ya ka jingkerku bat penuai Ika ben ta jong a jiu bom kor dor tam ya ka perte Lenter kajing im jonga angan yat go try but me lembat me lembat me lembat me lembat me lenter kajing im jonga angan yan go try but me come do why when your kajing sum lem ne jing snow pa pertei ya kashi dongan shepting dang bangan yo ya but me lembat me, lembat me, lembat me, lembat me. Ya kasih dongan shepting dan bangan yo ya got me. Agilen hidung tu Bab haki yong bertei Syaka ker dok neng bateng shan Hanyan yo rung lembat me Lembat me Lembat me Lembat me Lembat me Ker dok neng bateng shan angan yo rung lembat me
dawai no jong ni ka jing sakri i dawai ka jing pa ka jong ulai ku pa ka jing ai ka jong Jesus Christ ba trai lam ka jing slo ka jong musim ko kini kilai ki blok kitan rai ba ka jing ku ha wai ulai kilor ka ban ka balang jong lam ru bat kiru ngai kiru ko ha ka ni ka ri ban ha ka sat lak jong ka thai nadu manta bat shadu ki bam chukot ru amen